Paralog beiet ngi pedang sobhaya fi sai sien pat hagani ka jingya kren ka jungi langba kani ka 24/7 house of prayer for all people lani ka yin jong ka jing duai te hagani ka por ngi don ya ka ban ya kren ya gani ka banta ka basan haga jingya day ki dak ya ka bible ka kren haga jingya day bat kisngi ki bakadu te sa sien pat pastor ni priang sobhaya pi syagani ka channel jong gajing ya kren ka bangi ju ya kren kulai haga kerteng ka tiang tam ka jong tra jisu te pastor kumbangi la ju ya kren hagini ke bentak bela dep haga jing ya day bat kisngi ki bakadu te hagani ka por ngidon ka jing ya kren ya ka ba ka bible ka ya thu yangi ta gidak ki shin ya ka jing long jong ki briu lani ka jing ya day bat ka imlang ka salang lani ha ka jing ya day ba ka perthai baro kawi te ha ka jing ya day jong ka jing sngo thu ka jong pi ka ba kat kum na ka bible kumang yu i ka ni ka banta ka day ka ba bon ba ka ba u jisu ula kren ka bible bat u bleiru ula kren lengba ki syakri ke jong u hagi babon ki banta hadin jong jisuru te pidon ban ong kumno kat kum ka jing syem jong pi na ka bible ka jing adai bat kini kidak ai te kalong ka bakmen ban yo kren ya ka banta bagi kita kidak ki shin haga jing im jong ki breu ha ki sngi ki bakadu ha te kani kalong ka badan kam aingu yo blai ba u blai u pen biang lot ula tho lot la kren lot ki ki ba khadu bangila ban tip kumno kita kidak kisien te la dengi peje kani na ka shiti ka banengkong ko jong u timothy kala nong ka basau inyo i hangne katto katne ka banja ha ki sngi ki bakadu long ne handai umunsim wong shai bahagia ki bakadu don ki ban hapno naga jingai ha kabaning kong hang ne long ka dak ka bangi i ning kong ka long ba ngin yo i ga jing hapno naga jingai kade kani ka kren ya ki bangai ni namar ubom ngai te untip hang ne long kin hapno naga jingai da ka bale kumno da kaba pensya skor hakimen sim bo syukur bat hagaji kai kiksui ngin saya ngam jelu kene ka bantamu long hang ni ki briu ki hap no naga jinget namar ki pensya skor ki pensngap i ki men sim bo syukur laban ong ba usetan hakini ki singi uyale bahai ki briu ban penhap no naga jinget ngakan mau apostol Paul wang Ukraine barabor syapang bangi day ban ya le ya kata ka jing le ka baha ka jing le ka baha daha ka jingai kemud baka jingai ka jongi kam day ban telot kam day ban hapno tende long hang ni hak te ki sngi bakadu ki ya bakadu long ki don ki briu ki ban hapno ne ka jingai namar balai ba ki pensya skor ye ki mensim basyukor batla ongru haka jing hikai jong ki ksoi ki mensim ba mana ki gisi ki ale bai ki breu ban pensngeu ne ki skor ublai lo ai ki skor ki sha ban snapi ki ek ba bhana ublai kadai ki breu pade hagini ki singi namar pakki asngap palati ki ek jing kren ki ba kumni kum tai ki ek ba setan u ya le ki breu ban pensngau ki skor jong ki long ba ki briu kin sahap no ne ka jinget ke jong ki hadu katang ka banja hagi sngi ki ba hadu te piru pila man pastor to ko blai subun kata ka te habangi pai ye ka jingya day mo kat kum na ka bible bau jisu Ukraine ye gini ki dak mo Ukraine sibun ba te la da ngingim pule bahai ka bible ngim so thu adai te kumbala ong haga jing tho na ka bible mo kitab ka jong Isaiah ka to ka ba arpral nong pej hang to na do tu khot wa khandai hadu ka khat ar ngi i ka long ba
yano un hikai ya kita ki hikai ke ba rangba ki ba san kalong dei taking ki ba la long rangba te ke jing ya dei bat kini ki dak ki shinru ni jisu la ngi pet nya kani ka gospel ko Matius kani kalong ba apsang ni jisu kuran sibun ki ke hagni ke dekat ke ban riu jisu wang pin yo sneo ya gini ki jing bana ya gini ki thma ka jing bana ya gini ki ki ba wan jia ka bertai gini ki tang ki jing sedang jong ki jing jai but kini khaba ki wan kimpat dei kita ki jing bana ki ba wan ra ya ka bakut te kuma phila pen i ha gani ka por hang ni ka long ba ni i ka long ba ki briu mo na ka ba kren hi kom ba ka long hi kham tam hakibabun hi ka long ya ge ka ba sisha kum ba ka long hi kim da so tanat long om baro ki long kum ta henry ya ge ka bom sisha ya kata tenat ko malong ke ting jom le puri skam kai mo sol pol kuren ni kata ha ka siti jong timothy ka to kala nong ka balai ka siti men kong kala nong ka balai puri skam kai tiga ka bang yu i ka long ba kum malaja kini ke pohon ngalaban ong ka we ni ki dak ru ke bau jisu yu ukren ka long bagi beriu sedang ban kuslai ha ke jing ya dei ka ying ka sem ke jing ya dei ki khun ki ti kham tam kum gani ka por ka jungi mentalengi i ka long kuma phila pen i ka long ye gini ke men sim jong ki suai ki rung ha ki khun samla jing sha kadona yu ka to ka ban di drok hang to kam don e jing sha ka to ka sulong tang ka jing sha syukur soitan da ka jing ya sau song sit parakna ka jing song sit kum ka jing la kain re khadu sha te sha khum do bom lai chu hadu kwan ra i ka jing jenjar ka jing khuslai ya ka ying ka sem i kimi kpa bad ya ki imlang ka salang ru ngalaban ong wat ka sorkar ru ka sem jing e sibun ka imlang ka salang ru te kai ka ba kumbau jisu ru ukren mo ngalaban ong gani ka por kumbang i ha gani ka gospel ko Matius kani ka nong ka ba atusau ukren sepang ka jing ya dei kini ki thma ukren kelum kumbang yu i mo kaleng saudong wat kani ka i ka bang la yu i hapo Iran ro ba ngange pin sapen i khamba shu renga kwa ya kaban ya kren ngan ka por mo kum kani ka e ka bala jiang ne po Iran kum bau jisu ula kren baga jaj ben riu kan ya le persya ya ga jaj ben riu ka hima ya ka hima nang taru kayin ya kayin hi kinem sniu ki ba sniu senang manwanja kum magalong man kani hi ka jing siat pathar ka jing siat beng ya ki briu la jong ka thma po ying la manong baro ka we siat kuma siat dang kham perkhat so sun e uk so la manong hagi por man syang kan mau ba mo ha municipal hang ne selong dang ai ka lat ban siat pathar itu so surok Nrai kini ki por ka menta syasu wa di so surok ro ban siat pathar re man kani kai ka ko mangi i ne po Iran ki siat pathar ki briu da ki pho jar kat no kalong ka ik ka ba so si mula thang sau ye ka jing ya tip lem om don su ka ta ka jing ya tip lem para briu kinong sisyar la perkhat tang kala de la i tang ya kala de te kini ro kilong ki ya ka bangala ban ong ba ki de ki dak ki shin jong kini ki sngi ki ba khadu te ya ka ba ngalaban ong makin wan kita ki por ki ba shirkai ki ba shitom te to pasa ngan ailat biang fi ke ka ba ngin ya kren su ya ka ka ba ka bible ka pen i kini ki dak ki shin ya ka jinglong jingman jong ki briu kham tam ha kini ki sngi ki ba manta kuma ong mene mo ma phila puli kini ke gospel Matius te vi mene ngila puli ang do long ba ki briu ki pensya skor iki mensim ba syukur takrau jisu ang ne wai kum kani ka jing maham ye kani ka gospel Matius kalonong ka ba arpusau ka de khot ka ba saulong u jisu ulaya thu ulong ki
to sumar ba uno ru un syukor ya pi. Kata kalau badan kama. Hi kawai mo habang ipek mo long kawai ngiyo I laga de hai ngesem kamtam hakajing syakriru. Bakumno sotan hakini kisingi uyale ya kaban pengop ki breu dakini ki jing syukor. Walaupun ki breu kila hapor ba kila pediang yo try kunto kila long excited kila kemen sisa. Hanai nak dau jong jing pensya skori ki seni cetai dan tentang ki breu mo ki pet no na jing sekriru. Ki pet chani ki pet cetai namar ki pensya skori ki bawan sengau haki skor jong ki tehang ne jisu ai ka jing maham wong to sumar ba uno ru on syukori ya pi. Nabapun kinyawan na kakerteng jonga ki ongkumno mga ukres bat kin syukor ya sibon ki breu agin gisingi hakajing sisaka Bible mo ko ongba kini kidak kin but yiki bangai hare hagin gisingi ki breu ki be pen mani ki bangai ngam ongi kataban nam legend seng siwe ngamut ban ongkum taban sutu baklai katam dei man longkum ta mereka jingmut kolong ba ki breu ha ka jaka bakin pechu gisu kila sengap no penmani ke iki bagi breu ki ong bahang to syak syukur ku mangila pule mene yang ki singi ki bakadu ki breu kin hap no kalong ne te apostol ba na ka jinget baka jinget jongi kare ban pensyong nang rimbet ha ka ketinu blai ni burami ki segri jong blai reba pun ki kila suya be sen sitai ban wat to jisu imat jisu dan ha jaka ka bakinon kila suat sen sitai bakane ka penlongi ki breu bun sin ki hapno na ka jingai namar ladangi yat palat da kane ka jing yo imo ka jing pensap ki skor bun sin ki breu ki hapno na ka jingai te kane kalong kum kawai na pedeng kidak mo pastor kidak ki bun nang tong sa pule susu keto ki stiba Timothy lenong lai kita kidak ndai kani kade kadak ka banengkong ngalaban ong kamtam ki bangai bakide panong ki bahusiar ba namar yo ki hapno na ka jingai namar ubreu chisin bola hapno ka jingai kamento isu kade namar kasin jam ka banengkong yo ubangai kade katai beling ong bangai namar ka jingai kade banengkong tambo breu jam nengkong kade te hangne kalong ba ni aingo yo blai baka ketin jong blai ka ai ka jing maham hangne bangim dei ban hapno na ka jingai ladengin puleru moi ka toka ka siti ba ar siki Thessaloni hang to ngin yo I hang to long ba hadu baki bruki phaidin no lada ka hapno ga jingai te kala long ga jing phaidin ni ngan saiti ya piru pin sakren kani ka bantan dengan ngan pulis wang ne kani ka siti ba ar ka siki Thessaloni kala nong ba ar ka de khot ka ba lai wat ai ba uno ru un syukur ya pi ong yo bun gi khot manta yo bun gi khot ne manta wat ai ba uno ru un syukur ya pi da ka ba kumno ru na ba katakan omwan lemda Joshua kata gajing paidin bat on pen pauno yo to breu jong ka pop ukun ka jingjot pi hang ne kalong ka sirkai hadu kata long ba kabaneng kong ki breu ki sa syukur bat bakadu ki paidin no habala pen sa syukur kato lahap no ga jinget bat habala hap no ga jinget ki breu ki haban paidin no kade tekani kini ka sirkai hadu kata ladangi paino no blai kai ka banja mo pastor next ngilaban ya kren mo kai ka banja ki brukin ban paino no blai kani kalong ka jingma ka ba krao te hangni ngilai I kani kadai sesin ngaban kani kadai kadak tang kadak baningkong kani kadak baningkong tolong mene baki breu kin sa skori ye kin simbo mani ke kai kiksut kin hap no na ke jingai bat kin phaidin ru kade habala pensa skor layo sngo nang tala pensa skor ye ki nang tala hap no ke jingai las phaidin no blairu te kani ke ke ka ba ngala ban ong baki ki banget ki ban sumar ba ki ban usiar ba ke ne ban ta te to kum lai sibon pasa ka ka ba kumbangi laya kren mo kuma pila puli hang to te ka bangi I kalong ki dak ya ka ba shoban wan ka ba kuthi te kumbangi labu ya kani ka jing kren kalong ka dei kata ka jing sha skor
ya ki men sim baman musim baman aga cakap ban syak skor yo men sim jong belai ya ke syakri ke jong belai ki ba hikai bek ki ya sambek ya ka tien ke jong belai ha ka lenti ka bakat kum na ka bible kum no bangi dei ban ya ni syak skor pen ban ya kita ki aka ki ba pen ba kelalanti te kuma phila ong ba kani kalong ka jingma tena da dau phi kuma ngakwa ban wan lam biang hang ni ikai ba jisu ukren na gani ka gospel ko Matius kalong ba at sa kani ka dekat ka ba pra phi u jisu ba ai te jing kren haneng kumba kini ke senran kila keli chpang ka jingwan no jong utrai jisu sa sinpat syakani ka perthei nangta ha jing ye dei kita ki dak ki shin ki dak mo ki ban sawan jia ya gani ka perthei ya ka bau jisu la kren wong ba kini ki baro ki dei tang kita ki jing sedang jong ki jing jenja te apa ngayo i kini ki sngi ka jing yo i jong ada ki kmat bakan jaman sim ki kmat bakan jado ru ngayo i kuma phila ong ma phi long ba ki ba boni kumba ka long hi lahaying asem ne ka imlang ka salang ru kalong ba igi ki ba kumong hagatin pareng ki fake news dan kini ki kubor ki ba bakla ka ba suk bahawakan kan spread lani kan sapriang Henry igi ki ba dei te ka kam slam long kam dadon kumong kitin pareng ka interest kata gajing so tenat igi ka ba long ka bom sisa ani ka kloi baban stat te kani kalong ka jingma ka bakrau ya ka wan ra ya kita ki jing penjenjar ki jing kuslai te hagani ka por pasa ngakwa su ya bangin ya sya ya sya kamat kum bangila ya kren bau jisu ru dala de kren sibun spang ki dak kisin to te hagajing ya dei ru kini ki apostol kum ba ki tho ya kini ki siti ki babon ru ni kinon sibun ba kini ki dak kisin tengah kwa hagani kapor bangin wan lam ye ki jing kersangan ki ba scam na ka tien ga job lai ngakwa pidon ayushu ye ka ban pen i gini ki dak kisin kum ba ka tien ga job lai kala ya thu kublai kum ba pila ong ba ujisu ukren mo kalong kum kasong de kalong kum kasong ukren ka gospel mo sepang kita ki si ba khadu nang ta ki long tang ki jing sedang ki jing jinjar kum ta ter te apostol Paul uplit no ikito wan ra ban clear ba pen sai ba ladangi puli ka ni na ka siti ba aru Timothy kalau nong ka bala yang to ngin sayu isu suang ne kin sayu ingin sayu kambun kita ki dak hang ne ka kita ka jinglong haki briu haki singi ki bakhado ngin yo yang ne ngin ya puli ka ni ka siti ba ar Timothy kalau nong ka bala di khot ban kong ter handai to tip ya kani setenat ka jing kren apostol Paul leilo Aisyah kata ka jing tebit ba haki singi ki bakhado kinwan ki por ki ba sitom por ki ba sitom ki por ki ba mong hageni ki singi mene setenat pila kren jipang ba bagi priu lo dai pi kren ni ke kabalong kam kai ki kubor kai laban ong tagaramo ki mi ki kubor thok ki bru ki ya kato ki sumang ki wat ya kato ndai khandiat ki ba wat ya ka kubor ka bahana ka bible kadai ladangin kren mentai tin ulai tongin ong menta ladangin ong tongin arrange ka we ngin penbet ka we ka jing seng yalapan in ba ki bru kanoi kinwan nei ladangi ai di ki we la tu ki jing temper thai mo ki jong perthai yuan ang tu kan no ki bru ki toi ki penut pisah jing seng abalai to jing seng lut pisah kan dia tu nei yakini ki jong perthai da penut spojaru dang lain bekum tu te hang ne long kanong kapasitom mi ki bru ngala badang to nuksa awak ingi ki bangai oblai kam dai ta bangi ong bangi tension handai ki ek mon ban ong klong ba babuni ki family babuni ki singi ki mi ki pa ki sem sitom ba ki khuslai ki khon ki khuslai ki woi bom perkhadi ki khon ki timo pastor subu jot ki khon seno banoi te hang ne long ki wan ki pon ki ba sitom namar balai de khor ki ba at nama ki bru ki long ki ba i
itang yala de tang yala de itang yala de ka jing itang la de ka ba sirkai hadu ta kumanong no hang ne kinian om baro andai ka juja bun se ni kata don tinggi kun gi ti bala yo ki kam gi jam gi jong ki nei haing sem kim jutip tang yala de be ki bri long ne ki ba itang yala de be iki wei mungkin bri ta kalau kumba filong meneba balai ba siat iki wei penmutai bom penyap iki wei balai katma ngila pule mene gospel macher no arpusa balai jaga ne katma balai jaga jing penyap namar ba ijra iki wei itangela de ta kamut ka wei kari ka itangela de ka penjot ka wei pat kari tegini gidi kedak kisin os tanat tin balai ka yar bham ki ba itangela de nang ta ka ba ar kalong ki ba ich sbai kamut the love for money ka jing i che ka pisa ka de ka jing sneu utit jong ka jing sneu baro de ka jing ich sbai long ka tinu blai te hang ne long ki ba ich sbai te bun ki breu ki ning sni ki la be pla ka spam don por man sakri blai ni akra ne ka ta peding ki para bangai man ka sni ai ngu blai mo peding ki para bangai ba kan man toy ayu la dang yo lo ti ka perthai ko la dang ngin du no i ka men sim toyu la ka jing ya dei jong i ba du blai dan mentoyu man yo lo dengan kepertai aingo iktin jong blai ka ba sobang ma nang tang tolong bakumno ki ba kren sarong ki ba kren he ki breu gini gisi mo la dangi pek ka jing kren ka jong ki ka ba ngalaban ong se ka ba shirkai hadu kata nang tang ong kumno ki ba le krau dang khna ru la kren ngakan mau dang khna mangi de dang khna to mo di ki rutemen ki kemi ki panikat no ngakan mau la khatsa ka san snem na larang samla mo imagine ida sempat ngin jile namar ka dei ka por hagini ki singi pinong pinai le kum ta kumut kilaban pai kalar ngiri ki singi ba khadolong ki bale krau ki ba kren sniu ki bom ko ngu ki kemi ki pa ki bom sngu ki bom khoi kini ki dak la dengi pek ni laban nyeu ter hang ne kini ki dak ki babun ma la dengi pek mo pastor ngi pek kini ki dak bat mi sapek ket kum kini ka juk menta babun la pendep kadai babun la pendep la dengi pek kini ki dak ki ba don hang ne nang ta long ke dekat ke balai ki ba klem i ceka kenja ki ba klem i ceka jat ke kenja ngakan mau apostol Paul mo wong uduai sepang ki Israel wala ki kentak kim tip Yesus ku Mesaya wong ngaduai do Islam la jong ti apostol Paul hi kuranang ne namaru dei bri ba i ceka jat ke kenja te wong haki sngi ki ba khadu ki bri ki long ki ba kumno ki ba klem i ceka kenja laban ong mendai bangi le politics keren politics ni what happening judge penriu kasih la jongro melaban ye melaban ke sutu jengmut te hang ne sutu long na keren hang ne nama kini kidi kidak ka ba keren ka ktin jong bai ki ba klem i ja ka kanja ki ba klem map tang suba kratem long su don jing map nanta ki ba keren siar ki bom sutnyeu ki ba runar ki bom i ya ka ba nang ta susu dekot ke basau kinong dilok kiba hangamei kiba lemeng kiba i ceka jing shobha kham tamban yakaba i yoblei kanele lete piru pilaban ong pastor ni keren ni kene bantangin ya tai kene bantang long ba ki breu ki kham i ceka jing shobha ban yakaba i yoblei ka hukum ka ban kong tam ka ban i yoblei na du ka donut bro na du ka mensim ka jemot berkhat ka jing klan ka bor de ban i yoblei ani ki breu kene ki singi kim don por yoblei kata ke di jinglong to ko blai chibon ke ka ba phi la pen i kata kalong ke ka jing yo i ka jongaru kalong ka ba shisha habanga perkhat kuma phila ai ka nuksa hagi di por ngala banong sau post nem men shwa habanga pek ki khna la da ki kren ki temen la ni ke belarang ba ki siap tieng ki burom rai hakini ki por go mentalong ke ka ba kumba kalong hi wala ombaro ke long kum tan rai ki babun hi kalong ba
ki khun lani ki khana ru kim siap ting su ia ki ba la khamsan ru kata kalong ka ka jing ya namar ba kuma pila pule mene kini ki men sim ki ba syukur kini ki men sim baman ti kham tam ngalaban ong hagani ka jing start mental ba kani ka core komputer lengba kini ki internet kiba kumbang yu i ba kumba ka bible mo kala itu kumbang i na kitab ka jong Daniel kani kala nong ka ba khan ar ka khat ka ba sa bagi swaban wan ka ta ka bakut singi ka ba khadu long ba kani ka jing tip kan roy ka jing la ya ka ban ya chani shatai te ka dei sha ka bala pendep hakin ki por ka ba menta la pendep bat ki khna ngala banong mo kumbangi ka syam si tom ban teng-teng bangi thiet wat ka mobile ko thamai bangin sula no kum ni kum tai la ni ka komputer bangin sula no kum ni ngrei khna wa menta kalong ula wut bat na ta dau kam don su kuma phila pule na ti jom le teng ka jing burom layu kupa ni ka kami la ne kita ka khamsan batang subah klale kumong kilaban pet no na ying la ni kidon lay ka ba sosi kalong wat ya ka ban penyap no ya la dero kani ka ban sim ka ba syukur ka jingi kai jong ki suit kuma pila puli kani kalong ka ba sisya te kai ka ba ngayu i hang ni ngin pai biang sia ka i ba jisu na gani ka gospel ka Matius kalanong ka ba atsa ka khat ka ba khat ar jisu ong hak ta ki sngi ka ba sya ba kan wan gani ka ba kut ka ba khadu kidak kalong ba kajing man bun jong kapop kajing nang roy jong kani kapop bat kata kajing i jong ki babun kan man kriat te kani kalong ka ka ba ha kajing yu i jong kalong ka ba sisya te kuma phila kran mane mo phi ka jaj men riu ko mau jisu wong kaya le ya ka jaj men riu haying asem ro te ngalabanong ha kani ka jaj men riu ko jongi ro balai kam don ka jing ya iet kuma phila ong mo kamut lada kani ka jing iet kalaman kriat kamut kaduno lada ka pop kala kiu kalaman roy te kani ka dikatakan dak ya ka baka Bible te ngiduai mo ngiduai baka nom long kumta kamta mangni ka jaj men riu ka jongi ya ka ba kumangila tip ka jaj men riu tip briu tip blai baka ni kan yai ne bat kanang yai su thiet kumbau blai ula bu ula seng ula saindur kumbaong haga Bible ki kam apostol ka ba khatnyo ka lanong nagar khot ka ba arpon riu ba kumau blai mo ula thau yibriu nagani ka wei ka ju ka snam ubu it ki put ki sam kat kum ka por ka ba mo uhi ublei ula pen scam mi kita baro tinginget ba hagani ka jaj men riu ka jongi ba kanom long kum ta te nrei ka kum ba ka Bible ka keren ya ka bajiakan saja kanja bat kan yai pendep hiru kumau jisu la ong mo habana lek no ka beneng ba ka khandau tang iwei na ki dak ritru ya ka bau blei ula kren en nom la klem da pendep te ka ba ka Bible ka kren ka jing yu i jonga kalong ba kanwan bet ya ka ban pendep te to ngin ya chu chu ni ka por pidon ayu chu chu am stnat ek to ba pila pule menta ka to pila ong ne gospel Matius no ar psamu ka ba khat ar to stnat ne tenamar baka pop kan man bun ani singo shirkai te khindian kani kam dei ka jing kren kan tho yene no dei kren be ka jing sisa mo pastor ni ki bru jong blai ni kren ka jing sisa ngem ju septing mo ngalaban ong sesin ban kren ya kani ngakan mau hak to ko por ba ngakna mga anikat no ka jing sup ladangi ya lang sikur kum to lene si paramo yawan kum to ka jing buram ki kini ka jing buram hing sam ani kalong dalawan ki kini to lasu komen la so baru spa palat maka ta ka jing buram hadu katu tende hagini ki singi ka hiar hadu kata balai
namar ka pop kan man bun ka jing I ki ba bun kan man kriat kan man kriat la kadai hayi ngasem la kadai ngalaban ong wat ka jing syakri blai ngalaban ong I kataro ngamud hang ne ban ong babaro kinya le kumta handai hang ni kajatik kalajatik kumbala to ke ibu jisu keren kalau long bu jisu layu I lepa ula de biu I tendai ka basutnat pade kamdei baro balong kumta kerkot kat lai hanrei jar ubada yaine hadu kabakut utaken banyo lagi kadai tangu bayaine hadu bakut kumong mene haga jinget umdai ban hap te mentangin pai biang chikitu gidak ki mangalia pule mene na kato ka tiba ba aru timo namar ngimpat pendet meneng to kerkot baro tengin pule pade kerkot kabasan kumong kumne Kibriu ki longkum no kibadon kadur ka jingriu blai hanrei kibalen ka borjong ka na kineru to phaino laong ki sngi ki bakadu kibriu kin long kibadon ya kadur riu blai hanrei kibalen ya ka borjong ka to menta bun kibriu ki balong kinong yalap ngalaban ong wat ki pastor rundei wat ya ka bor mun simukut kim ngai pastor pilaban ong mo ikani ko banta kani kani sisa ka ba ngalaban ong ka ba susi namar ba boleh long ma kibadon ya ka dur ka jingri blai le seda da pek na bar ka personality na dong sedong ka jing pule ka khardan ka babiang ngalaban ong ka jing tip ya ka bible ngalaban ong sibun kani balen no eka poru blai te pi naman ka jing sekri apostol Paul ngakan ma wong ba ka jing ya lap jonga kam dei ka jing start breu ka jing keren pena atlet dei ka dei ka jing pen pa poru sembo ko te la da ngi la len no ya ka bor jong blai ka mentoy ayu kita bro ki dur jong ka jing long blai kadai tikani ka bas nat adu kata ba ngamon ban ong ba kani kadai ka keren hakita ki singi ba khado ki dak ki singi ba khado long ki briu kin len ya ka bor jong blai ru yang ne stanat obster Paul wong to paino pina kini kadai to paino pina kini te don bunsin mo te kini ki singi sa pengihaban penkentang bunsin ki ba sya keno ru ki don ni ki bro mar ba haba ubriu mo ulamat sisa tunuk sakum apostol Paul kadai haba udon na ketu ke Judaism ka bisulong tanggan yam haba ulayo ya ke jingkala mut hang to ka lenti Damaskus baka bor mensim kalawan haban ino no ke Judaism namar kamdon ka poru play tena kata waban bud no Jisu te haba ula yo ina ka bor haba Ukraine da ka bor mensim te kanai kalau ka beton kamplat ingi kibriu jong blai mo bun kibriu haba duai ki pangro don jae Teladang ilen no eka por kamantoy ka jinglong Kristan jungi namar Jisuru la kren nang to wong sapendap pi da gabor musimukut sawana pi sapendap pi da gabor ya sa Jerusalem tarna pendap pi gabor delong ne ki briu ki si bakhadu ki long ki don ya ka duru blai ne ki balen no eka bor ublai pastor pir pila banong eka to ku blai sibon ka eka ba pila pen I kani kalong ka eka ba shisha ya ka ba kumba philapen I ka jingya dei kisi khado tegai ka ba ngayu I ngakwa ka ban wan lam chu shu ya ka ka ba ngayu I na ka tien ka job lai te kumba philapen kan mau yu apostol Paul tengi isha ba uni udei wei na kita ki syakri job lai mo haga por jong kani ka balang ka ba menengkong te uthok ru I jing tho ki balong sha kiba ani kiba da don sha ka jingmut bat ka balong sha da ka bor ka jong ublei kumba ka Bible ka ong kumba ula ong mo ka Bible ka long sha ka la persat mensim kumngi ka ni ka lanong ka ba lai na ka ni ka siti ka ba ar ka jong Timothy siti ka ba ar ka jong Timothy na ka lanong ka ba lai ka tu khot ka ba khan riu khan nyo ba uni ubriu jong blei pi uhikai namar bahag tigi por swaba yalade un sayap no un syakrai kli no ha
unero hatu kapor ka ba ngala ban ong kat kum na ka ega jing tip ka jonga ha kini ki patsha jong ka himarom hatu kapor pi upen scam gi banget da ka ba pen i bagi sngi kado kuma pila puli makin salong kumta te ka ba ukren ru i ka e kum ba kan sawan jia ha gani kapor ka jong ni menta te ngayu i yang ni kalong ba ong ba ka tien ga jong blai barok kalong pela persat mensim ya ka ban penbek nang ta ya ka ban pen scam ni ka jing hikai syong tan rai nang ta ya ka ban seneng sia kata ka jing le ba bha barok jong ka hok ya ka ba ubriu jong blai un yo ya kata ka jing trai ka ba janai ten rei ka e ka bang yu i ka long ki sngi ba khado ko mau lapen i yang ni ngin ya pek ha ka ni ka lanong ka ba nriu na ka sti ka ba neng kong ka jong Timothy ha bang yu i hang ni ka long kum ni ba ko ma pila kren mane ki ba eat spa eat sbai la ka mut ka jing eat ka spa te ka i ka bang yu i hang ni upen i ya ka ni wong ha ka ni ka lanong ka ban riu ka de khot ka ba khandai wong Henry kita ki bakwa ya ka ban riu spa kin hap sya ka jing pan soi jong ka jing riam ka jong soitan ya shibun kita ki jing kwa ki ba biet ki jing kwa brai ha ba ki riu kin hap sya kata ka jing jot te ka khot ka ba shipho pat hang ni ka ong kum no kong ba namar utiet jong ki kenja ba sniu baro kalong ka jing iet sebai tiga i ka ba nga yu i hang ni kat kum ka i ka ba ka tienu blai ka tho ang ni phi hagin ki sngi ba mentang la banong ka deisha ka sngi ka ba khadu ka i ka ba pau ya ka ba ngi yo i ka deisha ka dak ki dak jong ki sngi ba khado bagi beriu tang ban yo ya la de ko ma phila pule mene nagani ka ju ka siti baru arteli kini siti ko ma phila pule mene bagi beriu kim salia ya ki para beriu ya ka ban yu ben ban le ben ya ka ban yu roj wat ya ka hok chung ki weiru la ni la banong da ka ba sai ya ki duk ki sukru aga jing sia ban yo ka spa kat kum na ka bible kalong gamon ka jong blain re aba le jubor thom jubor yu roj kata ka de ka ba sniu pi hang ni ka ong ba ha ka ba la thang sao no ya kata ka jing ye tip lem pi da ka ba wan ra ke nya ka jing im ka jong ki dalade ya lade da shibun kita ka jing jenjar ka jing kuslai ti kini ka long ki e ka ba ha ka jing yo i ka jong aro ha ni ka sngi kuma pila keren ya ka ba kibriu kin kenria no na ka jinglong ka ba kan jaman sim na ka jing ya dei jong ka ji hikai ka bakat kum ka bible te kai ga ngadon ban ong kalong mo ki sngi ba khado ko mau jisu ong kum ba ki apostle kila hikai na ka ni ka ei ka ba ki tho siti ka ba per kalong ba kin kenria no na ka ji hikai ka ba janai te kani kalong ka ei ka ba kum ki banget ya ka bangi long ki ba pikir bat ki ba husiar banginom hap hagani ka jingriam jong soitan bat ka jihikai jong kiksoi to pasal te ngenget ka por kala yai te sakhandiat ngakwa ya ka ban kali phi bat ban ailat ru ka ei ka ba phi don chu ban ong halor kini ki dakshin ka ba ka bible ka kren ya kini ki sngi ki ba menta ki sngi ki ba khado te ka por kala ya mo pastor ka por kala ya te ngin sai kren pat ha ka ga por te ngan chu ai no khandiat mo mong no ban ong ba hang ne menengi la puli hang to sepang ka jing kren jong apostol Paul se Timothy ti apostol Paul pade hadin bo la kren ni gitu baro ki dak ki shin ya ka tu kalau nong ka ba ar kalau nong ka balai ka ba so tnat hang ne kalong ba ukun tu no pade yu Timothy bo umdai ban long kumta umdai ban long kumta ka khot ka ba sipo kong
Henry mame melabut ye ka jing hikai ye ka jing long jing im ye ka jing thmu ye ka jing ngek ye ka jing sha slem ye ka jing ye ka jing yaisha tingi aingu yo ble hang ne kalong ba kam siam kut re ha kata ka jing du jing kermen kemud laradon ka bakum katamu pastor laradon ka bakum kata ka jing im jung no lada ki bangai ki bom kumno compare kata re lada kidon kite ki jing long inong kum tamu lada ki kum sno kite lada kite ki sno komod ngihaban le kumno ngihaban bread no nang tang ngihaban le kumno ngihaban le no kum ong apostol Paul ka dekot ka basi Paul to but no ye ka jing hikai ka jing long jing im ka jing thmu kemud pi namar ka jing im jungi ki briu la dangim ngim don re ka jing thmu ka jing im ka jing long musim ngi be tang ka spa kam toy ka jing thmu poi se te nang ta pila puleru menne ka kalau nong ban riu pila pule hang to sapang gitu ki ba la kwa palat ban riu spa ki hap ke jing pensoi ki babon jai ke jing riam wan ban ke jing tendung ha kaman sim ke jing khuslai ke babon nang ta ke khot khat wei long hanrai mami au briu jong ublei to phet yap no ne kini ki ei ke ru bat to be brai ka hok ye ke jing riu blei ye ke jing ye ka jing nge ye ka jing ye ka jing yaisha ye ka jing jam not le no da gitu nama gitu mene bangila pule yang tu kilong ki jing penyap hi kalong ban dakini kumong mene aba ki pensha skor di kita ki mensim boman ki jing skor ki mensim ksut ki jing kai ksut ki hap no ne ki jing haba khadu ki phadin no nila yu i kata ngai phiru phili i ba bunni ki ba ngai ki bala sakri bahayo blai lada ki pensha skor pelati ki ka jing sneu ki ji kai sutan haba khadu hi ki phadin te smala phadin kamut ka jing kerman kaladu te kata kadai ba hoi to kublai sibun pasa te ngin siap teng pat ka we pat ka benta jong ka ni ka jing kren te perlok be iet ko ma philayo sngo mo ika ika bangi ya keren hakan ka por kat kum na ka bible ika jingya dei ki dak ki shin hagi sngi ki bakadu te ka bible ka dei ka tian ka job lei te kum ba ka bible ka ong mo kumangi pej na ka ni ka sithi shikinong hebrew ka lanong ka khat art khat bani kong to ngin bread no ya kita ki pop ki ba shai sno hangi ka bible ka ong ni ba hawala kerta wi ari ngi da ki sakhi ka ni pi ka bible ka kren spang ki riunge da wala ainuk sai tu ki priu ka jong blai nado ka por ka jong abraham hado ka por ka jong u jesu ki apostol bad hado ka ni ka por ka ba mentaro tengi kentu ya pi kumbang ya kren na gani kamtam na kamta ki banget bat kumjuru ki perlok ba iet ki ba sngap leng ba gani ki khubor ki jong ke jing kren ka jongi tungin pai show blay hi ublay udai ba shisha ka beneng ka ba shisha ka dujok ka ba shisha kat bangi dang don ka por ublay dang ai ka lat so ba kan wan ka ta ka ba kut banginom yo shu ya ka lat tungin penbek ngin pai show blay nginom sha ngop hakini ki jing riam jing syukor ke jong syaitan kabalong kabatang sipor kabalam sya kaban yap kabalam sya ka jing jot kababom jukut te ublei unker khuye pi hagani kapor kabaju sngap lang bagani ka khubor jong ka jing kren ka jongi tengi don hang ni ka jing duai ban yai pen kan mau ka ba ar sau kan ta ki briu ki ba duai so bawan ban yo i ka jing duai haba pidon kam pin yo i ka jing ker khu kuma pi i ka address lang ba bangila bu aka screen te wan pi pang pi sitom pi kendu ki jing haga jing im pi kendu kino ro ki jing ele wan ublain ker khu ye pi ngi priang sobha ye pi baro ni se sempat hagoi pat ka benta ko blai